You try. Tu kina sabti ka bajam hakan ka por. Habang iwan sa sisian pat ya ka ban beteng biang ya kanika Bible quiz ka jongi. Ngis ngo you try bada shisha na ka por u try udah yang penroy ngi haka jingtep ka ktien ka jong u. Ngiyo iru hakini kisngi ngiduna bah kum ki banget ru ya ki bangi khot ila di ki kristan hanre ngi duna bha pat ha ka jingtep ya ka ktien ka jong ublei te nang ne na ka Potternet na ka jingshakri jong ki samla ngiele ka benta ka jongi ru banwan ra shapi ya ka ktien ka jong ublei da ka baya wan ban shimenta bat ban wan ra shapi ya ka quiz ka Bible quiz nganget kumala long hakini kita yo ki banai ki bala let mapi pila sakhi bat pi pila yathu engi pila pha egani ka khubor shangi ban ong ba pi yo ma jingkar khushisha haba snap ya kani ka Bible quiz but kam ta me phimlong tang kita ki nong snap ya kani ka khtien ka jong blei hani pila long ru kita ki bala persyang smart ya ka banwa ru ki jubab jong ki katu kanikli jingkli kabangi kemshim la ya jubab nang ne na kani ka Bible quiz te dang yai beteng ya ka jingshim benta shit raham ka jong pi ya ka banuwat ya ka ktien ka jong ublei lengba kini ki jingkli te ha kani ka por klam da slam shoe ban pen kan mau yu pi se sien ko mangi la ya thu nang ni shakmat kini kita yo ngidang dan ya ka ban le pat ya ka semi final kini ki team ki ban le ya ka semi final but ki ba job ya kini ki round kin yo pat ya ka ban len shaka ba khadu kata kan de ka final jong kan ka Bible quiz te kan ko por ngin le ban yo ban isu shwa ning kong e sai sien pat ya kini ki lightly ki team ha kan ka sngi don ka ban le ka semi final ka team Joel ka team Nehemiah ba ka team Ruth to ngin sap tin am ta kini ki lightly ki team ha kan ka sngi ban aiman sim ki baro lightly ki team ya ka ban ye le kan ka semi final but iway na pedeng jong pi pin yo ban le shaka final te pin long ki bala ban kre yala di ngai ti ha gani ga por ya team Joel ya ban pen itu yala di shangi sa shi sen pan nga kerteng uba nga kerteng i lamprang si nga kerteng Joel nga kerteng wat salang ka team Nehemiah pan nga kerteng dawan nga kerteng lari nga kerteng isikaina nga kerteng bahon lang but ka team Ruth nga kerteng ilari nga kerteng sweetie nga kerteng Anisha ka kerteng jonga ka de islanda te kini ki lightly ki team ha kani ka sngi ki banyale ya kani ka semi final but kumbang ilai I ha kini ki quiz ki balade ni yale ki round ki ba pair Handai hagani ka por lengba kani ka semi final ka bangin yo lightly kita yo ngindon kini ki ju ki round ki ba kin yale but kita kinde ki round he ba shu manga ko moderator jong kani ka quiz anyo ban ai ka jinkli shaki Henry nang ni shakmat kinde hi kini ki team pi hi dala di pin yo ban jet ya kum kinu ki jinkli pin lej ban jubab Bat kata kan syong baik haka jingjiet ka jong pi. Ya kanu ka group pinyoban jubab na kita ki jingkeli. Te kata kan deka round ka ba ningkong ka ba ngila ai kerteng jiet hi mapi. Nang tapan ngin sa le syaka round ka ba ar. Haka round ka ba ar pat pinyo ya ka ban tho ya ki jubab ki jong pi. Pinyo ya ka por ya ka ba pinyo ban tho ya ka jubab. But haka around ka balay pat ngindon biang yai beteng ikani ka round jongka dam sharat hey ba iway naga team jong pi kinya ban wan shakmat but ban shupen I ya kataka jingkeli la nega juba ya ka jingjia ka ikabaja na ka tin ka jong blay na ka Bible but ka team jong pi hiken juba nang tapan ngin let shaka round ka ba saw haka round ka ba saw ka ban long ru ka round ka ba khadu ngi pen kut be ka Bible quiz leng baki visual round hey baki yo ban ithu yaki dur ma ki jingjia haka Bible Henry nang ni shakmat ngi yo ru ya ka ban wan ra pat ban introduce ka way pat haka audio round ka bangi yo lang ban snap ru ka bangi khot ya ka audio round te kan don ka audio visual round te bat kita man ki jubab ka ba PPI ka ba day pin yo ru shipo point
Ti hakanika por ngin ya shakmat ya kanika Bible quiz. Haka way pui ka round, ka way pui ka jubab ka baday, kin yo shipo point. But naka banta jong pi pat ki bapet hakanika por, kin mau haka bakut jong kanika episode jong kanika Bible quiz, ngi don ru ya ka banwan ra shapi ya ki jubab. Jong kitu ki jingkli ka bangi kam shimla jubab haka Bible quiz ka bala lek no haka tayo ka bala dab. But hakanika por ngin yo ban tep ru haka bakut jongka, manu ban job, manu ban late shaka final. Tingin sedang haka ni por, ready? Ready? Amen? Amen? Tika round ka ba, ningkong ko mga loong ay pi, kadika round ba pi yoban, jit hi. Te shopping in sedang, shoppangan yoban, bu iki jingkli hakma ka jong pi kini ki lightly ki team, nga caught iway, naka way ka, team, manu ban wan ban jit, ya kanu ka group pin yoban, jubab. Mo te pin jit na padeng jong pi pin pa iwe. Te haka diga por ilaya aya pi baro lightly ki team ba pin yo ban jit hi dala di. Ya kinu ki set of question pin late ban jubab. No, te fila yo ban jit na padeng ki southly pi we fila yo ban jit but pin ya tu hi dala di ma pi yo na ka set ayu ban yo ban jubab team Joel kin jubab na ka set set A. Set A pin la ban shong no ka team Nehemiah kan jit ban jubab na ka set C but ka team Ruth kan jit ya ka ban jubab na ka set B. Pila ban sheme ka jaka ka jong pi ka ni ka por ngili ban sedang no ya ka jingkli na ka round ka ba ningkong ka round 1 ya ka ba ki team hi kila jit ya ka ban juba tingili ban sedang ka ni ka por na ka team Joel pi pila jit na ka set kumba pi piong pi yo ya ka set A kadi ki jingkli na ka kitab ka ban ningkong bat baar jong u Samuel. Kini kilongki jingkeli. Ha kini ki set pinyo ban jubab Henriu teliki jingkeli. No pinyo. Te pin sngap ha yaki jingkeli kilong kini. Kabaning ko. U Eli u ong yenu. Sakat nu panlong kababuat. U Eli, u ong, yanu, sakat nu, panlong kababuat. Kahana. Ya kahana. Ito yung nasyapti. 10 points sa team. Joel, u Eli, u ong, ya kahana, katba kaduay, u ong, sakat nu, panlong kababuat. Jingkeli kabaar. Hakapor, jong u Samuel. Kaktiin u blay kalalong kabakordor, na ba omshim ladon kay hakata kapor. Kaktin ublay kalalong kabakodor hakapor jong u Samuel. Te namar kata utrairu ukot ya u Samuel de hakini kisngi kipor na ba hakitu kisngi kiduna ya kay. Lane kimdon ya kay. Lane kimdon yano. Lingdo. Kimdan yaki? Lingdo. Lingdo. Empat dadai. Pembatai syak kambnya. Kajing kod yu Samuel ru kaladai namar kan ega daw. Naba shimla dan. Khuat ka jubab ka ba PPI ru ka badai. Henry. Nihakban shim ka jubab ka badai. Take naka Bible. Tingin late pat siya ka jingkeli ka balay haga ni por. Kitnga u Solomon. Kilapan pai no ya ka donu jong u shakiway pat kiblay. Pihaban ay kerteng jong kita kiblay ba u Solomon ula late ya ka ban money. But no ya u blay u baim. Ubal bat dagan. Padai. Kajingkeli ka basaw kadai pi. Manu bapa ban penyap
ya u Amnon u kun u David. Manu bapa penyap ya u Amnon u kun u David. Absalom. U Absalom. Shipo point ignaj tapti. Gajing keli kaba san. Manu balaki marshi liang na ki nyotumo bat ot marshi teng ye ki jan jong ki shakri u David. Kani kedi jingja menba ukpa jong uta ula yap no te u David upa ki shakri ki jong u ban le ban pentingan yu han le ban u ula bitar ula sngodom bat upa ya ka ban ki ya ki nyotumo bat ot marshi liang ya kita ki jan jong kita ki shakri ba u David ula pa ya ka ban long ka jing pentingan ya u. Ngisa sa ka jingkeli ka ba khadu, ka jingkeli ka ba Henryu. O David upan Jakari na ka banta jongno na usim Moab haba utip ba usol ula temu ban penyap ya u. O David ula kwa ban buri yaki. Haba utip ba usol ula temu ba ke penyap ya u David. Te u David upan ka Jakari na kabanta jongki na usim Moab upan ka Jakari tengen na kabanta jongno. Itu ki nongbut jeng lai sepak ngut. Kim day. Dengan late pai biang syaka jingkeli ba pikem shimla jubab ka jingkeli kaba ar hakapor u Samuel ka ktin u Blake la long kaba kodo na ba shimla don ke la ni manu ha kitaki por. La da film tip pilaban ong pas. Rang ba linda. Okay. Ka jingkeli ka basan ba pikam yo ban juba manu bala ki marshi liang na ki nyut mo bat ot marshi teng ye ki jan jong ki shakri u David. Te kita ki dekin riutli ki jingkeli na ka banta ka team Joel. Te na sapti nam ta ka team Joel ba kila yo ban juba ya kiniki jingkeli ka ba pihi pila yo ban jit. Ngilip pa hakadi ko por ka team Nehemiah nam ta ka round 1. Ka team Nehemiah piyo ban jit ya ka set C. Te kini ki long ki jingkeli na ka banta ka jong pi pila jit ya ka ban juba na ka kitab ka ban ningkong bat baar ki Chronicle. Ka jingkeli ka ban ningkong. Ka kitab ka ban ningkong Chronicle ka sedang da kani ka kerteng jongno. Ningkong Chronicle ka sedang da kani ka kerteng jongno. Kerteng jong Adam. Ka kerteng u Adam. Shipau point ka team Nehemiah Chronicle ka sedang da ka kerteng u Adam. Ka jingkeli ka baar. Habawan lamno ya ka sunduk jutang ha temple ladon ayu ha kata ka sunduk. Ki mau leng kenyap bu kamana dingdu jong aron. Ha Chronicle ha bangi pulih ha balawan lam ni ka sunduk jutang. Amshim ladon kita lai. Ta ka jingkeli ka ba lai. Ka kemi ujabes. Ha Chronicle ngi pulih syapang ujabes. Ka kemi ujabes la ai kerteng ye ujabes naba la kha ya u ha ka ai. Kani ka deiru ka jingmut jaga kerteng jabes. Namar kata ka kemi ujabes la ai kerteng la ni la khot kerteng ye u jabes naba la kha hi ya u ha ka ai. Pas. Ka jingkeli ka basau manu balatei ya ka Bethlehem. Ha Chronicle ngi yo ban puli la so hang tu badai uni ubalatei
ya ka Bethlehem. Ula tay ki way ru ki nong ba na niki jaka Henry bat na pedeng jeng kita ka way kala day ka Bethlehem. Manu bala tay ya ka Bethlehem. David. Ya. Ka jingkeli ka basan. Manu bayap namar ba lakta ya ka senduk jutang. Uwe na kiling doa. Pihaban ai kerteng jong uni ubriu la nika nika briu. Bala yap tang namar ba lakta ya ka senduk jutang. But ublay ukrim shim la syam ngau bahai kan ni ba ula bitar, but hakata ka jing bitar ka jong ublay la penyap. Terus kenma budi kun penihas. Pihak bantip ka kerteng, ka jingkeli ka ba henriu pan, ka ba kadu kadai. U Solomon utay hae ya ka temple. Kani ka temple bala tay, u Solomon kadai hae. Nisham hae ya kani ka temple bala tay, u Solomon. Ya kan ila tho haki kitab ki Chronicle Lum Karmel. Lum Carmel kam day te fi kwa ban snap yang ki jingkeli ta ka jingkeli ka baar habala wan lam ya ka senduk jutang ha temple ladon ayu ha kata ka senduk Tangki sepau hukum. Ki mau lengkenyap. ha ka senduk ha ki Chronicle ngi pulie dan tang ki mauleng kenyap dan ki mana lemne uding do Aaron tingi ai biang pi si PowerPoint tingna stafti ki si PowerPoint ha ka senduk jutang dan tang ki mauleng kenyap ka jingkeli ka balai ka kemi ujabas la kerteng ya ujabas na bala kha ya ha kani ka deru ka jingmut balai bala ai kerteng ya ujabas balai la khod yu ujabas jingkeli ka basau manu bala tay ya ka Bethlehem jingkeli ka ba san manu bayap namar balakta ya ka senduk jutang jingkeli ka bahan riu u Solomon utay hae ya ka temple tingin staf tinam taka team Nehemiah naki bentaki juba bakila yoban juba pat mentangin le ka team Ruth pipila jiet ya ka ban juba nakaset B teki jingkeli jaga set B kadai naga kitab kabaningkong bad baar kisi jingkeli nam taga jong pi ka jingkeli kabaningkong manu boong ya kini ki kentin ngap hai kini ki kentin sakat nupat pinyang lengo hapdeng ar ki jingmut lada utrai ublay tubut ya handrei lada ubal te tubut ya uta Elijah. Elijah si PowerPoint nega team Ruth uday Elijah balaong ikiniki kentin jingkeli ka baar yau Elijah la khod ru kum uay Elijah unong Tishbi. Elijah unong tishbi tay na si PowerPoint jing tap tiru kum ju yau Elijah la isuru kum Elijah unong tishbi ka jingkeli ka ba lai u Solomon udep ya ka bantay ya ka temple ha kat nusnam Nyosnam. la shim nyosnam ban pendep ya ka bantay ya ka temple si PowerPoint ya ka team Ruth bat ka jingkeli ka ba saw u Ahab ula kwa ban penkelah ya ka beri sowan
sha ka ai. Shaka keper jong u. Ula akwa ban le ayu ba kata ka bri so wan ban shna ka khper ayu. Keper so. Ka jingkeli ka dei u ahap ula akwa ula mon pala de kanika bri so wan. Henry u ong pat ngakwa ya kanika bri so wan bangan yo ban penkela ya ka sha. Ka jingkeli ka ba san. Unaman ula bat ya ka kerdan ayu ha Syria. Rangba shipai. Rangba. Shispa. Rangba shispa ya. Huat pila ban ong. Rangba shipai. Ki rangba shipai handem na dei aga kentien pina ban batai bha rangba shipai ka don ka jingye per bat kata ka kerdan ka ba u ula ban. Ka jingkeli ka ba Henry. Manu bala pa yu naman ban let ban sum hakawa Jordan. Elisha. U Elisha jing tap ti ka ba jam. Chi point. U Elisha ula pa yu naman ban let ban sum hakawa Jordan. Tega jingkeli sa isin ngan keli biang ye pi. U Ahab ukwa ban penkela ka bri so wan shaka skawai pat ka jingkeli unaman ubat ya ka kerdan ayu ha Syria. Rangba pat yapom. Rangba pat ya pom ting na stapti ka bajam ka team Ruth Chipo point. But kini ngila poi siya kapukot jangka round ka baning kong ka round 1 hey baki team hi daladi kila yo ka ban jet ya kinu ki jingkeli baki kin le ban juba. Henry hakani ko pong inum le ya ka ban pet ki score ki long kumno na marka ni ka semi final ngin le ban pet ya ka score hadu ban dakot jangka ni ka quiz. Ngin le shakmat ya ka ban yo ya ka round ka ba r. Haka round ka ba r akarpat I Ruth ngau bai pin wan ra eki paper kani ka round hai ba kini ki team pin yo ban tho ya ka jubab ka jong pi ma pin yo ka kot bat kulom pin yo ban let ban tho ya ki jubab pin tho ya ka kerteng jong ga team jong pi Te hakani ka round ka ba ar haiba ki team kin yo ban le ban tho ki jubab ki jongki ni ai ya pi ar minute ma pin yo shi spa ar pong second ya ka ban pendep ya ka jubab ka jongpi te ka por ka jongpi ka sedang haba pi yo I ya ka jingkeli ya ka e ka ba pi dei ban tho kani ka dei pin ha ban tho ya ki kerteng ki khunu Jacob Henry kat kum ki kemi ki jongki ken mau U Jacob ulapan kha lengba saungut te pina ban tho ki kerteng jong kini ki khun kat kum ki keme ki jong ki te hakani ko por kat ba ki Nongkhryiem banta kini ki lightly ki team pat ki le ban tho ya ki juba ya ki kerteng jong kita ki khun U Jacob kat kum ki keme ki jong ki hakani ko por ngin let pat ya ka ban keli shapiki audience. Tekani kadika audience round kat bangi iPod yaki. Ka jingkeli na ka banta ka jong pipila ban ra ki kti mo lada pitep ya ka juba. Teka jingkeli ka David bat ke ka baki kidang ya thwa pia ban ai ka kerteng jong kini ki saungut ki kentei ki balapan kha ki khun ya U Jacob. Te finra ki kti lada pitep ya ka juba. Penaban ai kerteng jong kini ki saungut ki kentei ki balapan kha khun ya U Jacob. Te ka puar ka lakut ya pi pilaban sange no bu no sngoba pin bu no ki khulom na khot bengi rut sa isin malai ban shim no
Tasakui ka jingkeli ngan keli taki audience, kani ka nam taki audience. Pihaban ai kerteng jong ka kun kan thai u Jacob. Ke ka kerteng jong ka kun kan thai u Jacob. Ibaro ngitip yaki kun shin rang jong u Jacob. Ta dan barakti snobafin ai microphone yi. Ke ka kerteng jong ka kun kan thai u Jacob. Diana. Diana. Empat day. Okay, tapi lawan spell Diana. D-I-N-A-H. D-I-N-A-H. N-A-H. Tingin aja tapti. Ka kerteng jong ka kun u Jacob kadai ka Dina. Mo? Kadai ka Dina. Tingin beteng pada hakani ka por ya kani ka quiz ka jongi ngin late syaka round ka ba lai. But haka round ka balai kung bangalapan tip syapi ka round ka balai ka deka dam syarat. Tingil ale ka ni ka dam syarat ban nga snowkuman ban ong ba don kitu ki dam syarat ka bangi kim shim lala ban. Guess ban batay nang ni handai don na pedeng jong pi haba pi pen. Ya ka ek baki kile ki pen I pilala ban juba bro. Ngin saya pe pat kata haka bakut jong ka ni ka Bible quiz. Te ban le syaka dam syarat tingin kot haka ni ka por ya iwe. Kumbangi Julia arngun haganiga episode ngim le shu arngun ngin le tang iwe. Tefin pa ya iwe naga team ke jongpi. Tingin sedang pa haganiga por naga team Nehemiah. The team Nehemiah pinwan syakmat iwe na pedeng jongpi banwan bat banjit naga bentaga dam syarat. Definition ni. Tikin mau pidon ruki bazah mak jongpi lada ka tim Nehemiah kam laban jubab hapo kilai po second tipin laban press ka bell bat pilaban dengan ai lat pat pi ban jubab ikwa ban pen I ya ke ma ready Yes, no. Oh, Samuel. Yes, no, ik surjok blij. Samuel uyo sngoy ka sur ka jong blay tingin na sapti 10 points na kabanta ka team Nehemiah tingin kot pa ka ni ka por ka team Ruth iwe na pedeng jong pi pin 1 reaction ni tak pila ban ra stay Unowa hakapor ba udang sna kaling. Unowa ba usna ya ka yingling shipau point ya ka team Ruth tinga kot pat ya ka team Joel iwe na pedeng jong pi ban 1 Kan mau phim long ban penan kami ka shentor jong pi ban signal That's good. Laban batay team Joel Daniel, hapo krem kising. Daniel Hakrem Kising. She PowerPoint. Okay, tengin IT biang syaka Nehemiah sa isin. Iwe na pedeng jong pi pin 1. Ni syai. Las ngau tu. Ta pila ban keli na itu. Unaman ungam ha wajar dan yosin.
unaman ungam hakawa Jordan nyausian. Kabasuk bahapi yoi kata Team Roots. Siapan kitchen termo kan mau. Por galakut dan balak ban batai. Ile ike. Ipeni you. Team Joel, Team Nehemiah. Ya. Porba puli nakatura. Manu bapulia. Itulah. Kejubab ke jongfi ke badai. Nepin ban ai ya ka kerteng. Manu bapulia ya kan ni. Usim Josiah. Ya. Tingin ai sun point ya ka team Joel. Kani ka day hakapo bala pulih ya ka tora bala pulih syaki pajba handingin salik ban pej pat hadin ani ngala ban jubab hadin pat di manu ba pulih ya kani bat hang ni ka day ru ka sin ka ba ningkong lani basdang ya ka ban pulih hakmat ki pajba naka pulpit mo nginlay pa kani ka por ka team Joel Iway na padeng jongpi ban wan ban shim. Ujana aporbu dan po jong dokha. Ule you. Doi. Uduai ujana uduai hakapo jong dok ha shi po point ya ka team Joel. Bat kani ngila poi shaka bakut jong ka round 3 ka dam syarat. Bat ngila sa stang ka round ka ba khadu jong kani ka Bible quiz bat kata ka badeng ngila yutu ipi ngindon ya ka audio visual round. Bat hagini ki Bible quiz ki balale ngila yu ibha ki team ki ba khamshim la yo ban juba bha haki around ki ba hakmat Kila yo ban job pat namar kini ki round ke badai jongka visual round. How ba fi ban identify ki dur. Iki picture ba PPOE. Tenganget hadu mentang yang patep ya ka score ka jong kini ki lightly ki team. Hadu nganget la dadan manu baduna ru fi ban. Yo biang yaki points lengba kini ka audio visual round. Teka audio visual round pat ha kini ka por ka day ru ya ka hit the buzzer round lane hit the bell. Te pidon kini ki bel hak mat ga jong pi. Skoba pin check lupa. Te haba pi yo sngo, bat pila ban identify. Lani pila yo bat pila tip. Skoba pin stat yaki kti, bat pin yo alat de kaban juba. Te haga ni go por ngin sedang shua daka audio. Pin yo sngo. Yaki ni ki sir. Lani kini ki jingtem. Bat pin haban batai. Kadai ke Handai ban pensuk kumbala pentep lupa syapi. Ngangai piru baro iwe pi smart bah ban ngap yaki jing ruai. Kebala penmi nang nina Potternet. Bala ruai lai Pastor Bante, Pastor Fair, lani i Sophie, Emma. Ngangai pila ngap bah yaki ba pila lalu kini ki jing ruai ru. Tehaga ni ko por kani ka round ka audio round kadai ki jing ruai. Then if you snow iki jing ruai, and if you snow tang iki jing tem. And railing back in iki jing tem, but pin your snow, pin ban batai, kadai ka jing ruai, ayu, balada long, pin ban ruai, yakiniki jing ruai. Huh?
Satang Shipor. Satang Shipor bala ruai dah. Pastor Bantay. Ipasok bantai. Shipor point ka team Joel. Tepin haban ruai ya kani ka jing ruai. Satang Shipor. Okay. Ta, ka audio ka ba? R pin sngap ba. Taka team Ruth kalap Ka kamera. ka Kamera. ka kamera tengenai jing tap ti ka ba jam. Shipor point. Tepin haban ruai ka di ka jing ruai ka ba kumno. Manu ba ruai ka ni ka jing ruai? Sophie. I Sophie. Pin haban ruai ka ni ka jing ruai. Try nga ay ngu ya mi o try. Tangin aja dapti nam taka team Ruth. But hakan ika por ngi dan stang ka way ka audio ban pen sngow shapi te pin snap ha. Ka team Joel Tuang na to. Oh, try milong kajakari jonga. tangin aja dapti nam taka team Joel kata kadika jingruai bala ruai da Pastor Bantay. ruai pasor bantay sa isi tangin aja dapti nam taka niki jingruai kabala long shisha ka jingkerku kabala kata iki babun ki mensim bagi ngai utrai unayai kerku badanya penslet danya pendon kami kini ki jingruai ru ban long ka dau jo ka jing penem ka jing pen khia iki ba bun hakan yo por part ngin le shaka visual round dipin yo I ki dur bat pin haban batai kini ki dur ki dei shapang ka e ka dur ka ba ningkong ka team Joel Pot ba angal blay wan kran yo Gideon. kani ka dei Shippo point ya ka team Joel hang ni hadur pdi kat ba kani ka diga dur jong Yisham yu angel hawai but hashiliang pa udon Gideon kat ba udang sho kau Shippo point ya ka team Joel tengin pet ya ka dur ka ba ar ka team Nehemiah shwa kala yo Kita ki ba di ba kapor jong Gideon ba ong blay bay kita ki ba syutong akti ban let ya let ma but ki dan lais pa ngut Defini to Shippo point ya ka team Nehemiah ru yo e ka badai kat ni ru ka dei ha ka por ba utrai la ai pa de ka jing job ha ka ni ka thma leng ba Gideon ba ula ji de kita ki lais pa ngut na ka rukom jong ki ba ki di ya ka kadur ka ba lai ka team Nehemiah biang karut ka thia ki kchat jong buas kani ka dei Shippo point karut ka thia haki kjat jong Boaz kani ka dei Ruth bat Boaz haka kentem kadur ka ba saw ka team Nehemiah biang Samuel ulit keliu Eli balai bo khat yo Shippo point ka team Nehemiah Samuel ulai ban keliu Eli na ba ulai yo sngowi ka sur bat umudur ba udeu Eli ubala khot ya kadur ka ba san ka team Joel Job por bau ya kran bau blay. Ukraina you Balay ba ngat hakajing penshitam. Tingin aja tak tiga bajam ki team Joel kilayo ya ka jubab kani ka dur ka peni pinha ban identify badai mano bat shisha udai job andai hang ni kadai hai bau job umdai bau kli ya balai ba ngat kani hau Handre kadai ba ulatem ya kata kasngi kha ka jong handre pio ka point na ba kani kadai shapang jo bat kadur ka ba handreo ka team Joel biang Jabal uday ningkong du ba ri ki jingri bo basa ha ka yeng jan.
To ka tim Nehemiah piku ban jubab. Jacob Ule you. Porba pen ya klat eki lang brot jo ketau. Tiga ni kadur ka along ka ba Asia namar ka ni ki babun bah ki jingja na ka Bible ka ba ya day baong Joel ru day hi baong Nehemiah ru ka day hi handai jingsha ka ni kadur kam shim la day namta kata no handai ingin ai pa de ka tim Joel ha ka ni ka por ba ka ba PPI ka jubab ru ngimla ban lene kata ka ba day shisha ka jubab ba PPI ai to kadur ka ba hinyo ka Nehemiah. Moses buat Joshua. Okay, tim Joel kala pensawaswa hadian jong ka Nehemiah. Abraham ulot. Kile you. Abraham pakjet ulot ya kajaka. Kata kadi ka jubab ka badai, kani kadi ka dur syapang Abraham barulot, hai ba Abraham ai ya lot e ka ban jet kanu ka jaka ba un let. Kadur ka ba khadu jong kani ka round ka ba la ru ban let ban decide manu ban let syaka final na kini ki lightly ki team. Ka team Nehemiah biang. Samson ute ya kitu ki mersiang bantang ya ka lingka jong ki Filistia. Si point na tapti ka ba jamru ya ka team Nehemiah kala Kamstead just by 1 second na ka team Joel but kila yo si point. Tingim ngim tip hadu menta kanu ka team kabala job. Na marken mau ngidon ru ya ka round 2 ha iba pila yo ban tho iki jubab ki jong pi. Tingin saya pet but ngin total part eki baro south liki round kanu pipi yo. Kat bangi dang apat ya ki score jong kini ki lightly ki team hakani ka por ngin lai ru ya ka ban snap ya ki jubab jong ki tu ki jingkli ka bangi kimshim la yo hakata yo ka bala let no. But kini ki dei kita ki jingkli but ki jubab ki jong ki. Ka jingkli ka ba ningkong hei ba ki team nang ni kila iyo ban ai jubab tang shiteng baro keladon ka jingkli baong Moses ula jit iki briu ki bakum no ban long halor jeng kita ki sanpo ki shispa bat ka jubab ka badai kalawan na kini ki arngo to ngina stap ti nam ta kini I pediang burom rabon bat I let ngina stap ti nam ta ki jongking ai kublai pi baro arngot pila ai ka jubab ka badai but ka jubab ka day Moses ublay ula pa Moses banjit iki briu ki ba start ba syampang but ki briu ki ba donam hapadeng jongki baro ya kaningin syam na ka Deuteronomy lenong ka baning kong ka dekot ka ba katlai ka jingkeli ka ba ar ke ka kamram Eliezer kum lingdo but ka jubab hakani ka poru ngela yo tu ngina sapti sa si nam tai let ina sapti ka ba jam nam ta jong But ila pai ka jubab ka badai, kata ka badai ban subar ya ka tabernacle but bar ka badon hangta. Ka jingkeli ka balay, ka rahab kala buri hei ya kinong sentiat. Ti ka jubab kala wanting in ajing tapti nam ta ishan bor sayu nam ta Samuel kongset Nathan but I badai ka user ID ABCDEF. Tingin ajing tapti nam ta ka jongki. Tingi aku play piru balo apa ikan ega jubab da shisha ka rahab kala buri yaki ni kinong sentiat kadai ha kiding saihon. Ka jingkeli ka basaupat utrai ulah hukum bandra ayu nakawa Jordan. Tiki babun ba na preng jong pi pila apa ega jubab ka badai bat ngin ai ka jing tapti ka bajam nam ta ke jongki. Kini kidai bala ai jubab ka badai I finisha I aibor wanyang ilensa Ebyang Mika Daka War, Rosemary Simle, Buffy Melim Umlong, I Medon Bor Pengru, but I Pilari Bha Kurba. Tingin aja tapti nam taka jongki, Buffy Pila Aya ka jubab ka badai. But ka jubab ka day, banra kat atli ki mau. But ka jingkeli ka basan pat kala day, Joshua open long saki yano. Lani ya ke
Ubah yo sngow ya kaktin utrai shwa bo un penlat no ya ki pat ba Israel baro bekin lek pai no shala kata ka jing yo kanti ka jongki. Joshua no ka ba arpusa du khot ba arpu nyo bat kublei shubun ya pi bala pai ka juba pi I shan bor sayu lem kum jo I probel jak tung kublei shubun ka jubab ka jong pi bat da shisha kuma pi pila jubab ka dei ya u mau u Joshua la pendieng ya u tau mau ban longka sakhi. But kita kira ki jingkeli lembat ki juba. Henry kala don ruha ka round jong ka dam syarat ba ki kemshim lala ban batai ki pen I ya ka ai. Henry ngis ngo komen na pedeng jong pi pila yo ban juba wat kita ki dam syarat pila la ban identify ban batai ba ki pen I ya ka ai. But kublei shubun ya pi I badai ka user ID lam the tribe of Judah. Pila apa ka juba but pi ong kay baki ki le hang ne kitu ki arngot baki cross hand ma bi ong kedai ka ba kerku ya ki kun u Joseph ho ba u Jacob u kerku ki kun u Joseph ya u Manasseh ba u Ephraim lem kum juru I hame ban san sten kublei shubun ba piru pilala ban batai bakani kadai hai bakila le ka dam syarat ki pen I bat kila batai bakani kamdei hakapor bakile thama ki Felicia kembala ong nang ni hanrei pila penbet ya kata pila ai ka jubab ke badai bakadei hakapor bakile thama batki Amalek ba ublei ula ai ka jingjob ya u Moses ya u Joshua bakata ngi pulien ka Exodus lenong ka ba khat nyo bal kublei shubun ya kita ki ba pila la ban jubab tikat bangin yo eka total score ha kani ka por ngale ban batai rupat eke score ka ba pipila yo ha ka ba tho eki juba ti u Jacob uladon khat ar ngot ki kon shin rang bat bon singi tho be tang shphang kita ki khat ar ngot lengba kini ki saw ngot ki bala kai kini kon shin rang jong u Jacob tingin shim be tang kita hi ki khat ar ngot mo te ka mot lada pi yo khat ar li kerteng ka badai kat kum kita pin yo khat ar point mot ka we ka kerteng ka badai pi yo shi point ha kita te ka team Joel ka yo southly te south point ina sapti nam ta ka team Joel ka team Nehemiah pi yo shi potli ka badai te shi po point ha ka round 2 but ka team Ruth pila yo na khat ar pi yo khat way point ha ka round kaba ar kaba fitho yeki jubab tengin pe hakani ga por manu banle shaka final na kini ki lightly ke team laga team Joel laga team Nehemiah nega team Ruth kini ki score bawan balai kadiga team Ruth proper way point tengin aj sapti nam ta ka jongki bawan baar hakani ka quiz kadai ka team ayu pitrai manu piki audience mo pila yo sngola do mane baki ya juba pitrai manu bakam yo juba namar naka batho ngila de batai kila yo kat nu bat ngila shem ha ka batho ka bayo bundu kadai ka team Ruth Henry ha ka total score ka team Ruth ka 1 ka bakat do te pitrai manu ban job ye kanika quiz ha kanika sngi manu tingin pet manu bayo baar ha kanika quiz but ka team ka ba job ha kanika sngi ka de ka team Joel tingin na sapti nam ta ka team Joel na baka team Nehemiah kayo kandai po point but ka team Joel kayo she's pa kandai point but kumbala long na do ko basdang jeng ni ka Bible quiz ngilayo I ka team Joel ka David ka team na do ko basdang ka bayo ka highest score Henry kin le siya ka final part nang ni siya kmat but ngin pet la ka team Joel kadang ra hi as the winning team hoit ne nginan stop tinam ta ka jonki baro lightly ki team ha kaniga por try na yung kerkui pi dang yai pet ya ka Bible quiz but dang yai pa ru iki juba but dang shim benta shit rehem ha kini ki quiz baro pinang isan ba pinang roy ha ka tin ka jong oblay amen